Ubremli lengdo ubadeu samlarang ba napo kene ke jela Meghalaya ubadon mentah syakari bilat ha kene kesingi ke badai kesingi ke balabu kerpang bandra khe ya kesingi kerpang jongki longkemi ke balatip kum ke Mother's Day ulapha ya kene ke khubor banai kublai kerpang ya ki longkemi ke badon napo kene ke jela bat kum juru syak partai baro kawai da ka jingsko it ya la ka ri lajong bat kum juru ya la ki parado parasnam lajong une usam larang ba ula pharu ya ke kubor halor ka jingpang COVID-19 da ka bong ba ka vaksin ka bala ai da ki doktor kalong ka babha bat ka badon kam e banshim ula kenturu ya iwei pa iwei ki nong shong shong ban priang bat ban nget ya ka jing batai jong ki doktor bat ban nom nget ya ki kubor ki ba pen sung thu bakla ki ba longru kum ki jing penting ko tempan ha ka sngi bangi ya ra khe ya ka Mother's Day ha ka prathai bro ka wei ka ban ai khublai ki khme jungi ki blari la sumar ngi no do dangret kum jo ro ye me jonga ibede i doktor ide child specialist la ri la care ya baro ki khlong samla ki khna bar ki khme ado bang por ma dangret te ki doktor be ki nos jungi ki baya dai ngi na ni klam COVID-19 khublai shibonya phi baro na ka jingtre stom jang phi met bat ban sem na do man sngi ado damet 24/7 banya da ya ka ri jungi ya ki jalla jungi baro ka wei kane ka jing kentu ka badon kam ka longpat ya ki khon ki hajar jungi ki samla ki samhoi ki khme ki pa sngoba shim me ka to ka vaccine ya COVID-19 kan ya da yang ya ka jalla jungi ya ipat ibarit jungi na kane ka klam ka shimpor kumba lai ta yo ne sau ta yo e ba kan trei kam ha ka met jungi khnam kan ya da yangi tingai i babun ki parlok ki paradok ki barasnam jungi ki la shitom ki bla khlat ro ni ka kram te sngoba parari ya shim me kane ka vaccine kumbang la yo mangash ni masin posh bilat ka first dose ngala yo dan sayo ka second dose rian sau ta yo bakta ka penkhanya ka met jungi ba kan ya da ya ka defense ya ka immune system jungi ba kan ya da na ka klam te wat num nget yi khana birya yi khana talk e ki fake news pi dei ban nget yi doktor be ki nos jung pi ki bala IT met ba ban sem ban ya da ya pi te happy Mother's Day pi ba ro khoi ba ya pi me ro kumju happy Mother's Day ublei undon kat ba pi kublei shibone